Shuh nakaslem jong unong san Hima. Hagasngi balang jong katayo ka Voice of the People Party West Castles District. Hagajingalam uba bibor yang tem president, bat uba Robert Walang kumu secretary kilalit banyu Kynduh bat IT kador khas syaga deputy commissioner ke West Castles Hills, bat banyakran hakwede kumnu ban penyat be ya renti ya ke DSC hapo ke district. Hagani ngasngi nalor kini kinong yalam jong ka sing VVP ladon langru uba Golden Nonglong u Dr. Jurisman Yau Pnyau MDC ke Nongston Kidukot ke Women's Wing, Youth Wing, dukot isi jong ke VVP West Castles Hills bat kiwe-kiwe. Kikatu kani kimat ya ke baga seng VVP ke lepen sengo bat dekran bat ke DC, kikentop ban penbena ya barok ki kambalat lingba, ki lat pat ba bela itu, omdei bandon ke jing thong kam da ke nu ke tenat, ban pendu no ya ke personal interview, ke jing penbet renti ya ke jing imark ha ke examine bat interview bat kiwe-kiwe de. Uba bibor yang tem president ke VVP West Castles Hills ulaong bagajinglet banyu Kynduh ya ke DC kalong Halor ki shpau tadi kimat hakbede bat ke DSC na ke benta ke jingyat be ya renti ke jongka nang ni shakmat bat ke VVP ke sngotanat ban ke liang jong EDC ila Kular ban shimkhia na ke benta ke jingbha jong ki samla wat ka muajam Shuh ulaong ru uba ke ke sngotanat Shuh kalong ban ke liang jong EDC ilaong banang ni shakmat ya ke grade 4 omdon personal interview Shuh Ka Voice of the People Party jongka West Castles ni penpau ke jing songo yublai namar bangiyo ekani ka por kat kemet ko ko mikya ni wan hang ne ha ban Kynduh ye mam disi jongi ban bu yakini ki mat ka bai dei bat ki ka DSC akaba nagaleng jongi ngelawan ra sibun ki point ki don hadu sipoteli nagabanta ka jing ya bai ya renti ba kalong DSC nang nei sakmat kan long ba itenat akhir kom penyai kambaro dan nagaliang is notanat hawe galiang ba nagaliang imam DC la Kular bani trelang katkum ki jing thumu ki jongi nagabanta ka jing bha jong ki pait nong chong chinong khamtam ki samla wat kam wat jam ka ka ba kham notanat kalong ba nagaliang jong imam DC hadin ba ngila yakran kala don banang nei sakmat ya ka grade 4 anam don interview nang ta kinbo ikisisi kamera haki center jongki bat khamtam haki por ki baladap kala don kajing fresh new shibon ya DSC hakaba ki don ki bon ki benta khamtam hakaba ya dei bat ki leakage jongki jingkeli dina kaliang jongi ke parti ngiyang ngnong rim ka khoi ka suba tingim kwa ba nang nai chakmat kanam don ko bakum kata anrang is motanat ban kaliang imam DC la Kular ban sim ya kata ka jingkit kle banang nai sakmat kan yat bai arti khamtam hakaliang thungkam tungjam ba ngila ra katukat ne kawai ka advertisement hakabagi de ki vakan post kadai ban kini ki advertisement ki dai ban post baru ki jaka khamtam hakalanti ga badai nang ne khamtam hakabai dai bat ki babun ki jaka kinokendong ki samla wat kam jam kimyo jingtip kiyo kerki ya ki advertisement ka pen ya ki bakin yo lang kumba ki wei ki yo nang ta ba kalong ba ke interview kadai ban long ka ba khui ka suba khamtam ka jing penmi ki marks ki kerteng ki jongki ka jing pelaj ya ka result ka ba ka por ka ba piang kita ki bangi kum ke parti ngi wan ban ya Kynduh